Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ni pedang subai pi baro syakimat kimat jong kini kejan miet ka arpau Tarik Nailur aja pesan. Ni sedang shwa de kimat Khubor na ka Jylla. Kan long ka sngi sa jingkin mau ye kinong shong shnong jong ka shnong darang ka bahap hapo ka Amnarem Civil Subdivision West Chanti Hill District. Hadian ba Menteri ka Sorka Jylla uba lakmen rumbui ula pli pat ba ya ka jingking ya kejan ka balashna halor ka wa amungan. Ya kini ka jingking ka balatip kum ka suspension footbridge ka bajrong aspa san mitar nashna hapo ka border areas development program jong usnam arza ka khandai arza arpo. Menteri ka nat puli puthi ka Sorka Jylla uba lakmen rumbui ubalong ru MLA jong ka Amnarem constituency ula sam yikitiar jong ka children and adolescent library but digital infrastructure seki khatlai tilikishnong ki bahap hapo ka Amnarem CNRD block West Chanti Hill District. Uba lakmen ula IT yakini kitiar haki wahe shnong haka jingalang kabalalong ha office block Amnarem nen kasngi. Nyau tiliki masi but uwe umui kilayam nakadaw ka jingsha pom Pyrthei. Kani kalaja haka shnong mupliang West Chanti Hill District haka no phai sngi haka por lai shiteng AA katba ki masi kidang bam plang halum. Ka Central Empowered Committee jong ka Supreme Court kalapinmi ya ka kaipot ba ka University of Science and Technology kabadan Haribhoi District kadai kabalatei haka jaka klau kaba arpusan hektar klamda yo jingmenjur naga sorkar pedeng. Kumta kani ka committee kala pha ya ka jing ai jingmut jongka badeben phasiu shispa sanpo point lai pusan klotingka ya ka USTM ka University kabala seng house nam aljapra. Ka CC kala jingmut ru babaro ki jaka ki ba ka USTM kala pendon kam deben pelong klaubyang but deben sedangno ya ka kam hapo shisnam. Kakuna ka baphasiu ya ka USTM deben pendon kam ru na ka benta ban wenglut no ya baro ki jingtei bian. Kani ka komite kala labru baka don ka jingklong mau bian haribhoi bat kala jingmun badiban khanglut no shwa ya menta hadu baki bor sarkar kila ban penbet bha. Menta pat ya phash Khubor na kaleng ki benta jongkari. Menteri rang ba do kari Narendra Modi ula ple bat bu ye ki nongrem na ka benta ki kam penroi ki ba shongdor palan lai psau hazar arspa klor tingka hapo ka program samudra se samridhi. Kaban penroi ye jingtei haduriau ki basong dor nyau hajar praspa nyau phoklur tingka barkathang jongka atma nirbhar bharat ki project bakongsan ki kinthup ya ka Mumbai International Cruise Terminal ki jaka yang chat ki bakongsan ha Kylleng kari India bat ki jingbei tingka ki bahe jongka Gujarat ha ka boarding nakasngi ki surong ka koi ka khia bat ka lek kawan hasol. Menteri ba do kari Narendra Modi la pelong ya ka road show ka bahe ha Bhavnagar Gujarat haka bala pedang buram daki babun ki patba ki jingpen I ki culture bat ki perta modi bat bharat mata ki je ka ying bisha jong ka Prevention of Money Laundering Act Kolkata kan rai minta kasngi laka enforcement directorate ka la ne ban kem ya Uchandranath Sinha menteri ka Bengal na ka benta ban tokit halor kam thok pisa na ka benta ki kam haskul. Ka idi ka keno yau Sinha halor ka jing shalan pisa bat ka jing penyat thok ka basong dor khat ar point nyau phulai klur tingka kunthop ya ka jing that pisa klem jing penshisha haki account jong kalong ye ka dorba jong ka Odisha Assembly kala sha punthut hakasngi ka balai namar baki khot jong ka BJD kila persha ya ka jing keno ba ka don ka jingdunas bo dawai bat ka jing dia tu ka bala hab ban pensange byang ya ka dorba ka sarkar ka kentan bakla le bakla hakaba kinongelam jong ka BJP kila keno ba ka liang persha kala kyar banyatai bat kala penthut ya ke proceeding armur ki koidi kila light pet na Jaipur Central Jail hakapor kumba live gym stamp da ka bapun da upai jri ban kiu ya ka kenro bajrong ka bala pelong yiki pulit bantalasi bat sngau khia halo ka jing bembyang ka jing pahara. Kani ka phatok kalamat bunsi ni jing e kunthum ye ki jing berngam menshwa ya menteri rangba Bhajan Lal Sharma na ki koidi ki bapenan kam da ki mobile phone balawan ra sopsom. Ketenat election kala itu yau Abu Mani Ramados kum presiden ka PMK da ka bakyarno yau nongseng u Dr. S Ramados u batmu banyakendu yau menteri rangba do kari Narendra Modi halo kani ka jing akajia. Wara pedeng ki jing ujor ki babun ki MLA bat ki nongelam jong ka seng ki Kirshan ya u Anbumani katba ki kunhun jong nongseng ka perkhat ban le da ka an ban tuklar ya kani karai.
Usambut Mitronamba ka Jylla Karnataka DK Shivakumar uloong bakithliu kisar hasurok ka Bengaluru kimi na uslap upajur ka jingtheng kali bat kidaw jong kamariang na ka jingbab sutnyaw ka sarkar bat ulakular bat penbhai ki ulakno ba ka BJP ka pelong politics ya kate kamat da ka bakdo bala pelat ki gran cheki MLA ka BJP bat palat nyaw hajar tli kithliu hasurok ladapan pendak Uwe Shipai Lomasaw ha ka jingat her suloi bat kile no ha Udhampur Jammu and Kashmir. Ha ka ba ka jingat kun kadang ebteng kat ba ki wei ki jingthwet ikile no kadang ebteng ha Kishtwar bat Punj. Ha ka bala yo ban kurub ye ki tiar yasiat bat ki kuli. Khubor pahara kidang penjur ya ka jing persang ban penduk jait ikin hun le no ka jing khi drugs bat ka jing bay pisa ha Kylleng ka Jylla ka Jammu and Kashmir. Mentapan ya phaj Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Ka sarkar Venezuela kala kentu ya ka UN Security Council ban dawa ban sange no ye ki sipai jong ka US ha Caribbean da ka ba kno ya ka Washington ba kala nang penjur ya ka jing pensitam ben kelum da ka ba pendan kam ye ki sipai duriau bat ki jahaj nuklear u President Maduro la ong ba ka jing kran bat ka US la pensange no nakadaw ba ka US kala berthen bat pen ibor kat ba ukular scam man yada ya ka jing lai lu jong ka Venezuela Ka European Union kala penpau ya ka jing pencarian ka bakhat khandai persya ya ka Russia ka bathawi ki bank ki jing don jing crypto bat ka jing shalan umpnyang ringkat bat ki jing tmu ban penstet ya ka jing penduk no iki marpok khndo jong ka Russia kani ka long ban bud ya ka jing pen ibor jong ka Russia ban shim yiki lat klenti ki bakham ting e ki company tech jong ka US kum ka Microsoft la kentu yaki beran visa H1B but H4 shabari bakin wan pai no hashwa ka khat artrik Nailur hakaba ka dor ka bathamai ka balong shilak US dollar shisnem jong ka wei pakawi ka visa kan trekam katkum ka hukum jong President Donald Trump ka Russia ka lakan tho ya ka US ka ba lakan tai bun sien ni kirai pensange thama jong ka UN Security Council ha Gaza hakaba lakhot ya ka kum ka jing khanglat ka ba kraw ban pinkut no yeki kam thombor ba ki jing pin jinjar yeki brio ka Moscow kala pinskambyang ya ka jingkershan ya ka jingpen bet jongka hok kinong Palestine ban maham baki kam jongka US ki pelong ya ka council ban yap shiliang kat ba ka Gaza kanang mat iki jing snam bat ka jingkerdu ka banang jur ka Russia ka katai ya ka jingkam jongka Estonia ba laitali ki lingsun MiG 31 kila hair jubor lingba ki haw jongka da ka ba ong ba ka jing hair lingsun na Karelia sha Kalingnigar ka dei ka balatmu lupa banbud iki kendon jong ka Pyrthei Menteri Kambari jong ka Iran maham persya ya ka jingpen bo jong ka san Pyrthei bat ka jingpen thama ya ki jingpen jari jong ka UN halor ka program nuclear jong ka da ka ba ong ba kum kini ki jing e gila men penjur ya ka jing kan an ula banjur ba ka Iran ka kongu ha ka jing dei bat ka jing trelang ha ka liang ka jing start bat ka IAEA watla ki ri E3 kila penmi ya ka rukom pen phai byang jong ka Joint Comprehensive Plan of Action ani ka JCPOA ka Mexico kan penon kam shispa khatsan point khandai million pesos na ka National Lottery ban penyari ki program konsula ban yarap ya ki nongbu hashnong na Mexico ki baret pat kam tam e ha US kapisa kan kentiu ya ka jingarap esaj an ka jingba jamin ka jingle jingo yekiba shasen bat ki wei pat ki jingarap ki bakerki da ka jing ai jingken ka bashai man la ka lai banai External Affairs Minister S.J. Shankar bat Menteri Ramba Dr. Narendra Modi kila hai khublei ya ka Nepal ha ka National Day jongka da ka bapin skambyang ya ka jingkershan jongka India ya ka jingsuk ka jingshongshngan bat ka jingadei ka ba khamklan ki arlyang mamla ke India kala kular ban pinklan shushu ya ka jinga trailang ka babun rukom bat ban yarap ya ka sarkar shipor jong ka Nepal ban kintiu ya ka jingkiu bat ka roi ka par Kari Philippines kala pen ya ka jingken balance of payments ka ba laispa san khandai $1 million ha unailar aza pusan ka ba shisnem ha ka ba hashwa ka longtang prapupra $1 million kani kala kot shaka shispa $9.8 jong ka jingdon pisa Shushu ka sarkar ka la ban peteng ya ka jingthit ya ukhaw da kumba khatsan hadu lai posngi na marba ka dor jo ukhaw ban thiet na ki nongrep kala nangkiu bat ai jingyo nongeki tikitu kilong Khubor hakimat kiman dasni kublei You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya.
Go local, go Jets. Download the app now.